Kubor nakaslem jong unongsan hima. Katuga rai jong ka sub committee de ban make it a public document. Ka tho yu ka ta sub committee phiru khantip ni ro intip kumakalong ta. Jing siya kani ka public issue. Di ya kani ka issue jing siya ngim ban maintain privacy. Ni kong du ngaso ban ong ba ya ka sub committee report de ban make it public. Kanang ba ni kum ki pajba ngintip ka ka recommendation jong sub committee. Kata di ban kong kabaan pat kalong ba mengisai bundin yang ni kam isai ya kendu yo chairman jong high level committee but ye ki dekot ki jungki po juga kalau don ru ji kendu jungi menchua but what is im yo ma melim bru milai kendu i board jong ka ki HDC menchua ru milai kendu mila ada dawana ka port ba ki di ban speed up ya kan issue kumbangi ba kani ka issue themator ngim dei than ban pek na ka communal perspective lani na kata jing ya so per jet bro ini ban pet ya ketuga isu hukum ke jing don kam nam tak roi pa pi ketuga di jaka ka bolong perang lada pinlet apu ayodu lada pin persyang ban kendu e kinong rep ka jing jong ki nong rep ka banin kong hang tu kolong ba ong ba dangin wan ra ya kanu kamar khamtam ki jhur ki chet ki baput ladang la bador bro sisngi henry shwa ban ai phai snong thap di la adi kat ba fan ke ma ja de nomor ba pinwan kit ya kitu ki tiaru umdan ba kali ban bu ha kono cool storage facility room dan juga tiga yodu ka baladap ting ui balada ka don cool storage facility yang tu kala ade ge jikurku ya ki lakmut ki norep ke badon ha ja ki kata di ka we penpet ka parking lot ombiang impek ya ka khut ka suba ka tu ka jakaro timbiang kata di gawi ka ba arpat ka ba ni panpau ya ka jinglengo kalong ba kidon kibriu ki badai tang kinong songwai tang nomor ba kisong slam kelas ngau bagi de kitrai nong songwai tu sa nong songwai ken pisa ka no kuno snam ude ba nong songwai sebut mentau no briu tang ba song slam ha ka no jaka un kam nong trai no ko ying ken song ham unu driver kali le utang bolanya aslam mata kali kam try no kali sungai hap he tikini kinong songwai ki badai kinong songwai ha tu chaka kimdi ban perkhat da kemui unong songwai ti utrai udon lah jong ko hap ban be na ki don pat ki bru ki ba trai ha ka chaka sarkar la ni ki employee juga municipal board bat ki wi ki employee ngompat ju snau ba kin rai ki employee la ni kinong trai sarkar he in song kota jing isa de kuatar ka syong fakar kan di imbu di ngila da kerensai na support bakata ka jing ai jaka lani ta ka jing ai kuatar ka di benlong betik tangi itu ki nong tre sarkar kam de kiwi bum de nong tre sarkar itu ki nong tre sarkar la da don jaka ai bakin sa he la dom don ai ka ren olongan la be to lej amokorat lej anong stone lej hajuai lej clear ya kendu ya ki nong tri sarkar ki badai kidon ki nong tri sarkar mokorat ki nong po kidon ki ba haslong ki dino juai ka sarkar kam la ban penbiang kota ki baro ki hapan songwai hai what ki girtu what ki girtri employee ru ma to girt one ti bobon ki ayo kota what ya kini ki employee ki bala kham he mok mangi la ban penbiang kota ti penekran yu ya gini ki grateful da ka burom ya ki grateful baro ti ngaso ban ong ba lada don ke caka ay ki la dom don ay karen olawan la ben rika eviction but relocation ya ki ka di bendon kata ngadi ka stand je ni but ka bakadu kumbangi la dam ong ba ni kwa ban i ba kumno po jong nu snam ha ki banai ke ba khamat jong nu snam ya kani ka kam jong them motor ki la de ban pendep no